U Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District, u S C Sadhu, la pyntip ba kin don ar tylli ki jaka ñiew vote ha East Khasi Hills. Ha Shillong na ka bynta ki 14 tylli ki constituency kiba don ha Shillong, ïa kiba ñiew ha Polo. Bad kawei pat ka dei ha Sohra na ka bynta ki ar tylli ki constituency, kata ha Sohra Civil Subdivision. Ki bor synshar district ki la dep pynbit pynbiang na dong sha dong na ka bynta kane ka jingñiew vote. La dep ban ai jinghikai ruh ïa ki nongtrei bad ki nongpeit pyrman kiba la buh ha kawei pa kawei ka miej. Ki bor synshar district ki la dep ban pynbeit ruh na ka bynta ka jingïaid beit ïaid ryntih ki kali khnang ban lait na kano kano ka jingeh ïa ki paidbah. We have two counting locations for 14 assembly constituencies here in Shillong, at Polo, and for two constituencies in Sohra Civil Subdivision. We have made elaborate arrangements in terms of all security protocols to ensure that law and order is not disturbed in any of the areas in the district, and also smooth traffic arrangements are being arranged so that there should not be any inconvenience to the normal public.